Narumpayu Neoskum, ka channel daki padba, ka briu nyotar. Kajinggul mar kalami hakasinong kadua tari hapo ka Barhat Police Station Jamui District jang Jala Bihar. Hadin baki pulit kila leban khendra ya ka jakaset kiat kabadai haka santrik jong new banai. Kipai ba kila up ya ki sangut ki pulit bakan top ya armut ki sub inspector u constable ban u chokidar. Ka video ka bala posted baru layu i ya USI Urmila Kumari ba u yamru hadin bala bat kini ki trashnong bat ki pat ba kat ba USI Shubham Jha ula sya ker saudong hadu ars pak mitar daga pan ma shwa ban sya sho ki pat ba kila bat lathiru bat ru kila ker ki pulit bat kila persyang ban le bat ban keni ru ya kasulai na wei na ki pulit hadin kani USHU ka Barhat Kumar Sanjeev ula pentikna ba lakem yaki khatlai ngut ki bakan thop yaki nreu ngut ki kenthei bat ula pengat yaki hapo ka kendon jang ka BNS bat ka Prohibition Act hakani kasni ladan palat sanphau ngut ki pat ba jang ka snong ki bala ap pat ki bala persyang ban khang yaki pulit bat yaki bala mensau lakit no ru syaka jaka basumar